Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Haka arfuai terik unailur arajar arfulai kalasyong jingyalang kerki bani theriatai haswa banra ya ka supplementary demand. Hapo ka dorbar kerpang ka arsngi ka ban salong haka arfu artarik unailur arajar arfulai. U Deputy Chief Executive Member jong ka Council uba pensngain NCM. Haka jingya keren bat kilat patai kubor ulayatu ba ki jingya theriatai hapo ka dorbar kerpang kalong halor ke jingmang pisa kattu kat ni na ka benta ka Monolith Festival, ka baibam temen jong ki MDC balasyong thain, bat ka jingmang pisa na ka benta ka tanat puli puthi. Haga ju ka por ulaya tu bahaga ni ka dorbar on saya theria tairu halor ka jingsyem bat ka jinglap jong ka committee, ka balakhli do ba bindo lanong, haga bayadei bat ka Khasi Lineage Act, balapan pai biang da ka tanat District Council Affairs, Shaka Council. Hadian balalap bagi don ki jingya takhu bat ki clause ki ba ka council ka habban penbet. Kebaningkong kalong bangin ra ya ka supplementary statement ne ka bangin abanong ka supplementary demand maka jindon kam kerki haji de bakajing perlu persep jong ka Khasi Autonomous District Councils nan chuai nuk sai pi kawai ka disangsul ka larai banyak syakmat ka jiri bat ka Monolith Festival ka state government yang baga tourism department kan berlu dike expenditure wala ka taru na leng usul kan bandon some budget ka jinde ka art and culture ka bangi mes ban pendrung ka budget ka ni ka session ka adep na daw ngidon kam ban ra biang ka supplementary statement ka ni ka special session na syai ka bangin ermak kandiat na ka bentang ka art and culture bangi ban pendut kandiat la se ki jidon kam ki ba malu mana hak ni hang tai haji de bakane ka Monolith Festival kebaru haji de baka pension jongki MDC repetip ba don ki MDC ki balali syah high court ru ban dawa haji de baka pension jongki haji de bade ru na kaleng jongi ila issue bo biang hakan ka supplementary statement jongi na ka bentar ji penlut ki de baka tu ningun ki MDC bagi don kamban aya ka pension ke jongki don ka tukani kijing pelut badon kam kerki akabay de ka legislative jungi ika taru nginabu biang ka erma ka tukane nang ba ini ban pelut hari ki kendiat pol shwa ba ka financial year yang ta ka education department ru ka last session ikam don allocation e haji de ka education department de bentaru nginabu ka tukane ka fon na ka bentar education department nang bang ini ban pelut haji de baki jing pelut apa ka education department kita gelong katukan ni ki bayadai bad ka financial statement ne ka bangi ong ka supplementary statement dan supplementary demand ka bagin place na syai ka sengi kawai ki jingade ka jing don kam kerki katrai ka pikan mau ka ni ka stage executive committee ka adap ila ong bala idon kam makum kumnu ban pe bah ka jingade ka jing tri kam jung ki snong ki thau amtam ka jing nang bon jong ki jing sniu leng bagi babon ki jing sniu bar kum juru ka jing dei bat ka jing rung katap jong ki diki briu ki bana bar klem ki nu ki regulation ka bisai ya kum tam ngila penbej na kaleng ka isi bangin wan ra ya ka amendment ya ka Administration of Ilaka Act 1991 ka bangin wan ra ya ka amendment bill menta 2023. Hakani ka Administration of Ilaka Second Amendment Bill arjar arpulai. Nginyo ya kaban pendung ya kateng jongki senglong kmi ki seng samla kandon ka Social Vigilance Committee nang ta kumjuru hajinya dei ador bardong ador barsnong bat ka kamram jong ador barsnong kamram jong ador bardong bat bakan long mandatory hajinya dei bat ban maintain ya ka snong register ne ka record snong bangina bandong kanang bangin sotho ba hibawan syong wan sa dei bandon ki record ki basai kanang ban light na kinunu ki kam sniu bangin kloi ka ban yo ro ban sotho ada don kanunu ka jingla sniu ro leng ba ki record ngin state ban yo
ban yo ban identify. Kani orang very important nomor ba ngidon kam ban wanra ayaka ambition betang hak ilaka ban hak snong kitau ke jongi. Kita kilong way pat ka bill ka bangin wanra ka bang very important kadoni ka urgency kumbabiti ko jingjia Manipur manakan ni bon ki ban pet sani ya ki wiki jelaru la sem nang ban batai ki jingjia ada hidon pa kani ka amendment bill ke jongi bay de ka admission of ilaka second amendment bill arja apply kani rap sibun na ka banta jongi ban issue ki certificate do kamlong shoot tang kawai ka certificate henry kanlong specifically katkum ki judge certificate dibangi di ban issue kani rap sibun na ka banta jongi ban restrict ban long vigilance hak jide ba ka jurung ki babon ki briu nabar bar kum juru ka jide crime hasnong athau jeng di kenja ka jeng di drugs berkiwai-kiwai ni la tho shai hang ni ba ka di kamram juga seng samasnong seng long kemi ka special vigilance committee bahkan long husiar jide bagi kam bala daron kono kini telang bagi polis berkata ngila ale umdei tang dak tin le dak bagi ko ban tho haka ain ke jongi haji re berka hima nong khlau dia dei berka election of CM deputy CM hapo hima nong khlau la pha man suwa tenre kat kum ko observation jongga DCA ki don kat tu kat ni ki jing penbaik ina kaleng ka ising la yo ban penbaik kita jing penbaik bari kan ngin place la shai haka session ban recall no ya ka bill ke barim ban bu da ka ba thmai na ka banta ka jiri bat kan ni ka himanong khlau bat kum juru haka jiri bat ka trading by non tribals haka session ka ba mensuwa usne marja ka kandai la dang bakla arpau ngila pangas ka tu ban repeal no ay ka barim tenre namar bagadon ka tu ni ka observation ya ka ni namta ka urgency ka jongi ngila recall no ya ka repeal bat ngin bo bai da ka amendment na kanika existing trading by non tribals kaniro kan ko weng na mat ka bangin bu haka jinge de kanika session kidon kiwi le se ki bang nge nangla ban bu le se dang non ka por sibit ngala sai tingin sa pay gawin ka man bu kita kilong kat kan ni ki bang ya kana kanika session kanika state government kadang le ka assessment menta idang prepared menta kan no bagila banla namana kalyang jungi ngim bon kamban pelut siting karu kadi ka kamram ngi subu ibu haka head ka jungi khandiat yo le se don hang ne hang tai ki on scene expedition ki bangidon kam le se kerki jidip kane ngi nom lut bisa ngi subu haka ni ka supplementary statement jungi sipolak le se yo don kanu ko jinon kam jungi kajimi nang tay nakalyang ka government tourism department kan hadin balakut ka munir festival kin syong kin sutu kan no ka jinglut kan no ka jingmi lesen na ka tu ka jingmi ila ban ai kalang ka sharing ka district council kani nga thangin nang haban syong rengkan haban council bar ka tourism department ban discuss yelo ban invite yeno ban yu kani nga thangin haban syong ban discuss ki program nga thanai ya kai bangala ka fast monolith bar ka second monolith kinlong more or less kumtu tendai la sedang ban don additional hang nang tai katang syong kani ka joint committee jong ka tourism bat ka district councils pi ka tu ka shulong tang ka jingdon kam kerki jongi namar ka don ka rules ka jongi ha ka Assam Meghalaya Autonomous District Council rules ka baong ba kanu ka ba idon kam banang ya syakmat ka isi ka ban issue ya ka executive order ba ka jingmut jongi ban issue executive order ka long ba next session in rak sondon da ka amendment ya ka fishery act kenang pakan long ain tenre ya kapor bangile ya kata gijiano kumtu di kawan no kawan ribuk no nakalyang ka government dia for the time being ngidang ngin habban sange suwa gitu ki baro tenre nakalyang ia menchat jong ka fishery mentangil along on the way ban amen ya ka ak ka jongi kenang ba ka ka bangile kan long as per provision of the act ni ong ka social vigilance committee kani kan long ban head ya kani da uwi na kidikot jong ka executive committee juga sinong kidikot kinlong na kirang ba na ki seng sama bat naka seng long kmi bar ban thau ya ka kan thau da ka dorbar sinong ka kam jong ki ka long bai purely na ka ban ta ban long vigilance ha ki de kinu ki kam sniu
Ijing le sniu hashnong hatau. Ban penne ya ka syong suk song san hashnong hatau. Bar kam tamru ban yatri rangkat bar ka sorkar, bar ka district council, bar ka hima, bar ka district administration. But ikwa banak deu hakane ka ain ka jongi khnang ba kai ka bangile ka long kat kum barak deu haka ain. Ngathai pitip ha hadin bangila pa se kan bil haka district council ka jongi. Ila pha cha DCA but law department yung state government. Hadin bagila examine ye ka bill idon ki observation jong ki ba ongkum ni. Ba ki ya conflict bat ka khasi lanya jak. Khasi lanya jak ka jongi. Ipen pai bang jangi daga jingmut jong ki ka long ba itu ki clause ki baya tengko ban pen bet je ki. Ba dia kan ni nakaleng jongi ka isi namang ila constitute ya ka committee on clan bill ka ba head daw iba bindo lanong. Ngila endorse iba bindo lanong ban study ya kan ni. Ki kila syong arsin license bar kila report menta syangi bar kila persangkat bana ban pen biang ya ki ki observation ki ka query jong ka DCA ka law department. But ya kan ingin sa place hapok ka house la syai kasi ban discuss mo ya ki observation jong ka state government bar kumju ro ya ka clarification jong ka committee ka bangla syania haba bindo. Kashni pada ka syong ka house la syai kumdu ban ya syakmat ka plan bill. Hi namal ka hi haka khasil ni ka tin klan ru ka don. Khasil ni chak. Tikum kita vi kemudian dah hang tiru kadon kintelan hang ni kadon kaya tungku kebaar kalong kiong ba ka khasilan ni chak bat ka klan bill ngisna nakaju ka source of law paragraph 3J ni jing na makamanga yang ngisna nakaju ka state government kong bali piwan sna ka separate bill bali bimsu amen ya ka khasi lani chak kita lu ya discuss nakaleng committee babindo labu ki jika jimut jungki tingin pai ka house la sai ka ongom